Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok nongpeit ïa kane ka program podcast jong ka ICARNEH. Ka kyrteng jong nga ka dei Khamkor Shisha Nongrum, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program podcast bathymmai halor ka thup ki jait khñiang kiba im shabar ha ka met ki blang, ne kita ki external parasites of goats. Ki jait khñiang kiba kham kynrei kiba im shabar ha ka met ki blang ki long kum ki dkhap, ki ksi, ki thylla bad ki skaiñ. Te ban ïa phylliew jingmut shuh shuh halor kane ka phang, ki don ryngkat bad ngi ïa i Dr. David T. Langsun, iba long i Assistant Director, Piggery Development, Department of Animal Husbandry and Veterinary, Meghalaya, Shillong. Sir, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka episode kaba mynta. Khublei shibun ïa ka jingpdiang sngewbha jong phi ïa nga sha kane ka episode. Te sir, namar ka jingbun jong kine ki khñiang ha ki blang, ne kita kiba ngi tip kum ki external parasites, ne ngi lah ban ong ruh kum kita ki jait khñiang kiba kjit bam na ki snam blang, ki nongrieh blang ki la duh nong shibun ha ka ïoh ka kot. Te ki lah ban don shibun ki daw ha kaba ïadei bad kane kaba kynthup ïa ka jingbym phikir bha ki nongri jingri. Te sir, kumno ki nongri blang ki lah ban tip la ki blang jong ki ki don ne em ïa kine ki jait khñiang kiba im shabar ha ka met jong ki blang? Hooid, haba ngi ïakren shaphang ka jingdon jong kine ki jait khñiang kiba im shabar ha ka met jong ki blang, haba don ïa kine ki khñiang, barabor ka ju pyni ïa ki dak ki shin. Bad kawei na ki dak ki shin kiba ngi kham ju lap barabor ka long ba ha kaba nyngkong ka ju don kane ka jingdait buit ha ka met ka phad jong ka blang baroh kawei. Nangta pat de, lyngba kane ka jingdait buit ka pynlong ïa ki blang ba kin kyrsut ïa ka met ka jong ki ha kino kino ki kynja ba eh kum ha ki dieng lane ha ki maw bad kumta ter ter. Nangta haba ki don kane ka jingkyrsut ïa ka met, ka wanlam sha ka jingdkhoi lane ka jinghap noh jong ka ki shñiuh ha ki bynta jong ki snieh doh, jong kato ka snieh doh kaba pang. Nangta haba don kane ka jinghap shñiuh, ka don ruh ka jingphler ha ka snieh doh. Bad teng teng ynda la kham jur ka ju don ruh ka jingmih snam. Bad lada don ka jingmih snam, ka wanlam ruh sha ka jingpang ksuid lada ka pur ha baroh kawei jong ka met. Te kane ka jingpang ksuid ruh ka long kaba wanrah pat de ïa kata ka jingpur ha baroh kawei ka met ynda ka la sdang ban heh kane ka jingpang. Te haba don kane ka jingpang snieh doh ha ka met jong ki blang ruh, ka ju pynlong ïa ki ba kin don kato ka jingpang ba kin duna snam ha ka met ka jong ki. Nangta pat de ka pynlong ruh ba kin hiar ha ka jingkhia ha ka met ka jong ki. Nangta pat de ka pynduna ïa ka rukom heh, ka rukom san jong ki blang. Bad kumjuh ruh ka ktah ïa ka production, ngi lah ban ong, lane ka jingkharoi ha ka jingim jong ki blang lada la jur kane ka jingpang ha ka snieh doh jong ki. Te sir, sngewbha ban batai kham bniah shaphang kumno ka jingbun ne ka jingkharoi jong kine ki jait khñiang kan ktah pat de ïa ka jingkoit bad ka pun ka kha ha ki blang. Hooid, ka jingdon bad ka jingbun jong kine ki khñiang kiba im ha ka met jong ki blang ka ktah shibun ïa ka jingim jong ki blang lane ka jinglong jingman jong ki blang ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ki. Nyngkong ka long ba ka pynduna ïa ka jingheh, ka jingsan, ïa ka jingkhia ha ka met ka jong ki. Nangta pat de, ka pynduna ha ka jingpynmih dud ïa kito ki blang kiba la ai dud. Nangta ka snieh doh jong ki ruh kam long kaba bha, namar ba ka don kato ka jingkyrsut lane ka jingmong ha ka met ka jong ki. Nangta pat de ka thaw ruh ïa kata ka jingpang jingduna snam kumba la ong mynne. Namar kine ki khñiang ki kjit ïa ka snam na ka met jong ki blang. Nangta ruh kine ki dkhap kiba im ha ka met jong ki blang ki kylla long ki nongrah jong ki khñiang jingpang kiba ngi ong ha ka ktien nongwei protozoa. Kine ki khñiang jingpang ki im ha ka met jong ki blang da kaba ma ki ki im ha ka snam jong ki blang. Bad kane ka pynlong ïa ki jingpang kum ka anaplasma, ka babesia bad ka theileria. Bad kine ki jingpang ki long kiba ma shibun ha ka jingim jong ki blang bad ka lah ruh ban shim ïa ka jingim ka jong ki. Sir, kiei ki kyrteng kine ki jait khñiang bad da kumno ki thaw jingpang ha ki blang? Hooid, ki don bun jait ki jait khñiang kiba thaw jingpang ha ki blang. Kaba nyngkong ka dei ka Demodex caprae, lane kaba ka khñiang kaba im ha trai shñiuh jong ka bynta jong ka snieh doh jong ka blang. Bad kine ki khñiang jingpang kiba im ha trai shñiuh jong ka blang pynlong ïa ka blang ba kan shakhoit lane ban don ka jingpang shakhoit ha ka met jong ka. Nangta ka don ka jingat ksuid, ka jingat ksuid ha ka snieh doh, ha ki bynta jong ka dur khmat, ha ki bynta jong u ryndang bad ha ki bynta jong ka jimbuiñ jong ka blang. Nangta ka don sa kawei pat ka khñiang kaba ngi khot ka Psoroptes cuniculi, kaba im ha ka shkor jong ki blang. Kane ka Psoroptes cuniculi kaba im ha shkor jong ki blang ka pynlong ïa ka shkor jong ki blang ban prum bad ban don ki jingmong ha ki bynta jong ki shkor jong ki blang, bad hadien kata ka pynlong ïa ka jingdait buit kaba jur, bad bunsien kane ruh ka pynlong shakhoit ïa kitu ki bynta jong ka shkor jong ki blang. Nangta sa kawei pat ka Sarcoptes scabiei lane ka jingpang shakhoit ha ka bynta jong ka met jong ki blang. Bad kane ka khñiang ka ju buhrieh lane ka ju ngam shapoh jong ka bynta jong ka snieh doh jong ka blang bad ka pynlong ïa kane ka jingpang shakhoit ha ka met jong ki blang. Bad haba ki blang ki ïoh ïa kane ka jingpang shakhoit, ka long ka jingdait buit kaba jur, kumba la ong mynne, ki leh katba lah ban kyrshut la ka jong ka met, khamtam kitu ki bynta kiba dait buit, ha ki bynta kiba eh, lah ban long ki lyntang, lah ban long ki dieng. Nangta haba ki kyrshut ka jingdon ka jinghap shñiuh, nangta ka jingdkhoi jong u shñiuh. Bad kumjuh ruh kane ka pur sha ki bynta jong ka khmat, ki bynta jong ka shkor, ki bynta jong ka khmut jong ki blang. Bad haba don kane ka jingpang snieh doh, bunsien ki blang kim i koit kim i khiah bha. Nangta pat de ka don sa kawei pat ka khñiang kaba ngi tip kyrteng kum ka Chorioptes bovis lane ka khñiang Chorioptes. Mo, ha kaba kane ka jait khñiang ruh ka pynlong, ka don ha ki bynta jong ki kjat, ha ki bynta jong u tdong jong ki blang. Bad kine ruh ki dei kiba thaw ïa ka jingpang shakhoit, ka jingpang prum bad ka jingdait, ka jingtyrha ha ki bynta jong ka kjat, ka bynta jong u tdong jong ki blang. Te kine ki saw jait ki khñiang jingpang ki long kiba kham kynrei, kiba don ha ka met jong ki blang, kiba pynlong ïa ka jingpang shakhoit. Sir, kiei kita ki thlah, ki dkhap, ki skaiñ bad kiwei kiwei ki jait khñiang kiba im shabar ha ka met ki blang, bad kumno ki thaw jingpang ïa ki? Hooid, ki don ki jait khñiang kiba im shabar jong ka met jong ki blang, kiba thaw shibun ki jingpang ha ka met ka jong ki. Ngi shem ba ki don ki khñiang kum ka Bovicola caprae, kaba pynlong ïa ka jingdait buit ha ka met jong ki blang. Nangta ka Linognathus, kaba kjit ïa ka snam jong ki blang, kaba pyndait buit ïa ka met jong ki blang, kaba pynlong ïa ki blang ban kyrshut ïa ka met jong ki, bad kaba pynsniew doh lane ba pynsniew ïa ka snieh doh jong ka met jong ki blang. Nangta ki dkhap kum ka Haemaphysalis bipinnosa, nangta ka Rhipicephalus microplus, nangta ka Hyalomma, kine ruh ki long ki khñiang ki dkhap kiba im ha ka met jong ki blang. Bad na pdeng kine ki dkhap kiba heh, ki pynlong ïa ka jingdait buit, ïa ka jingduna snam, khamtam ha ki bynta jong ka jingdait buit, ha ki bynta jong ka shyrkait jong ki blang bad ha ki bynta jong ka jingshong jong ki blang. Nangta ki don ki dkhap kiba rit, kiba shong bad kiba pynlong ïa ka jingdait buit ha ki bynta jong ka shkor jong ki blang bad ha sawdong jong ka jingshong jong ka blang. Nangta ki don ruh ki thlah, mo, kiba ngi tip kum ki cat flea lane ki Ctenocephalides felis. Nangta ki sticktight flea kiba ngi tip kum ka Echidnophaga gallinacea. Kine ruh ki long kita ki thlah kiba ktah ïa ka met ka phad ka jong kine ki blang, ha kaba ma ki ruh ki don ka bynta ban kjit ïa ka snam jong ki blang bad ban pynshitom ïa ki blang. Kine ki long katto katne ki khñiang kiba ngi ju shem barabor ha ka met jong ki blang. Te sir, ngi shem ba ki skaiñ ruh ki ktah bha ïa ki blang. Te kumno kine ki khñiang ki thaw jingpang ha ki blang? Hooid, ki don sa ki skaiñ mo kiba ktah ïa ka bynta jong ka koit ka khiah jong ki blang, bad kine ruh ki don ka bynta kumno ki pynshitom lane ki pynlong lane ki pynthaw jingpang ha ka met jong ki blang. Bad kiba kham kynrei na kine ki jait skaiñ ki long kum ki bot flies. Kine ki jait skaiñ ki im ha ki bynta jong ki thliew khmut jong ki blang. Nangta ngi shem ba ki don sa kiwei pat ki jait skaiñ kiba ngi tip kum ki stable flies, ki horn flies, ki house flies, lane kine ki skaiñ kiba im ha ïing mo. Nangta pat de ki don sa ki blow flies. Kine baroh ki jait skaiñ ki pynlong ïa ka jingdait buit, nangta ki pynkthai ïa ka met ka phad, bad ki long ruh ki nongpynphriang ïa ki jingpang kiba pher bapher. ha ka jingim jong ki blang. Nangta pat de ki don shuh sa kiwei pat ki skaiñ kiba ngi tip ha ka ktien nongwei kum ki keds lane ki louse flies. Kine ruh ki long ki jait skaiñ kiba heh, ki jait skaiñ kiba lyngknap, ki jait skaiñ ki bym don snier. Bad kine ruh ki pynlong ïa ka jingdait buit. Nangta pat de ka pynlong ruh ba ki blang kin kyrshut ïa ka met ka jong ki na ka daw jong ka jingdon jong kine ki skaiñ, ka jingthaw jong ki ïa ka jingpang snieh doh. Bad da kumne ka pynpang ka pynshitom ïa kine ki blang. Te sa ngi la ïohsngew shaphang kane ka jingpang nasal myiasis ne ka jingpang khmut ha ki blang. Te kaei kane ka jingpang, kumno ka ktah ïa ki blang bad kiei ki lad jingsumar ïa kane ka jingpang? Hooid, ka don kane ka jingpang nasal myiasis lane ka jingpang khmut ha ki blang kaba la pynlong da kine ki skaiñ ne ki ksaiñ lane ki larvae kiba la tip ïa ki kum kita ki nasal bot fly lane ka Ostroscovis, mo? Kiba kine ki larvae lane ki ksaiñ ki im ha ki thliew khmut lane ha ki sinus jong kine ki blang. Bad ha kiba ki don ha ka thliew khmut jong ki blang ki pynlong ïa kane ka jingpang ostrosis lane nasal myiasis. Bad haba ki don kane ka jingshitom ngi tip bad ngi lap ïa ki dak ki shin, mo, ba bunsien hi na khmut ka ju mih ka jaboh lane ka jakhlia bunsien na ka khmut jong kine ki blang. Nangta pat de kine ki blang ki ju kyrngah barabor ka khlieh, nangta ki pynkhih ïa kane ka khlieh ka jong ki. Namar ba ka don ka jingwit ïa kine ki ksaiñ kiba don hapoh ka khmut jong ki. Nangta pat de ka pynlong ïa ki lada ki don ïa kane ka jingshitom, ka don ka jingñiah ban bam jingbam bad ki blang kim lymmun lane kim smat ban bam jingbam. Kane ka ïalam sha ka jingtlot ïa ki blang bad kumjuh ruh ka pynshitom ïa ki blang ha kaba ïadei bad kane ka jingring bad ka jingpynhiar mynsiem ruh kumjuh. Te kane ka long kaei kaei ka dak ka shin kaba paw shynna haba don ïa kane ka jingshitom nasal myiasis. Hooid, ki don ki lad ki lynti, ki lad jingsumar haba ngi shim mardor, haba ngi shem ba kine ki blang ki don ïa kane ka jingshitom. Bad kaba ngi lah ban ai ïa ka jingsumar kaba kyrkieh ka long da kaba ngi ai ïa kane ka inject ivermectin, 0.2 milligram per kilo, ha kaba ngi ai ïa ka pud sngi kumba 5 sngi lynter. Ïa kane ka injection ngi ai hapdeng ka snieh doh bad ka doh ksah, mo, subcutaneously. Bad kane ka ruh ka ïarap shibun ban pynjem lane ban ïarap ïa ka jingshitom jong kine ki blang. Nangta shuh shuh ngi lah ban shim ïa kiwei pat ki lad ki jingïada, kumno ban ïada ïa kine ki blang na ka jingboi jong kine ki skaiñ ha ka met ka jong ki. Te da kaba ngi shim shibun ki lad jingïada, ngin sa lah kein ban control lane ban ïaleh pyrshah ïa ka jingdon jong kine ki skaiñ lane ki ksaiñ ha ka met ka jong ki blang. Te kito ki long ki jingbatai shaphang ki lad jingsumar. Te sa, kiei pat kita ki rukom kumno ban ithuh ne tip ïa ka jingdon jong kine ki khñiang ha ka met ki blang? Hooid, kaba sngewtynnat ka jingkylli ka jong phi. Ngi donkam ban tip lane ban ithuh ïa ka jingdon jong ki khñiang ha ka met jong ki blang khnang ba ngin lah ban ïoh ban shim mar mar ïa ki lad jingsumar. Bad kumno ngin ithuh ïa kata ka jingdon jong kine ki khñiang? Kaba nyngkong ka long na ki dak ki shin kiba paw shynna ha ka met jong ki blang. Nangta pat de, da kaba ngi ïohi ba ka don ka jingdait buit ha ki bynta jong ka met jong ki blang. Nangta kumba la ong mynne, kine ki blang haba ki dait buit ki kyrshut ïa ka met ka jong ki, ka don ka jingkyrshut, mo, kat haba ki ïoh, lada dei ka lyntang, lada dei ka dieng, lada dei ha ki bynta jong ka kynroh, ha ki maw, ki ïaleh ban kyrshut ïa ka met ka jong ki namar ka jingdait buit. Kane ruh ka long ka dak ka shin kaba shynna bha ba ithuh ba kine ki blang ki shitom lane ki pang na kane ka jingpang snieh doh. Nangta haba ki kyrshut ka ju don ka jinghap jong ki shñiuh, mo, ka jingthoi noh jong kitu ki shñiuh ha kitu ki bynta jong ka snieh doh ba pang ba shitom. Nangta ka wanrah sha ka jingshakhoit jong katu ka bynta lane ka jingshakhoit ha ka snieh doh. Nangta ruh ngi lah ban ithuh da kaba ngi lap ïa ka jingdon jong kine ki khñiang kiba par ha ka snieh doh jong ki blang, nangta kiba par ha ki shñiuh blang ha ka met ka jong ki. Te kine ki long ki dak ki shin kiba ngi lah ban ïohi. Bad ka sa kawei pat kaba ngi ju kham leh barabor ka long ba ngi leh ïa ki examination lane ba ngin examine ïa ki bynta jong katu ka snieh doh jong ki blang kiba shitom na ka jingpang snieh doh. da ki kor microscope. Kumno ngi leh ïa kata, ngi ju khrud khyndiat ïa ki bynta ba pang jong katu ka snieh doh. Da haduh ban da mih snam khyndiat, ngi khrud ïa bynta jong utu u shñiuh. Te ynda la dep khrud kumtu, ngin sa examine ha ki kor microscope mo, namar kine ki khñiang ngim lah ban ïohi da ki khmat briew. Hynrei da kiba ngi examine ha ki kor microscope, ngi lah ban ïohi shynna ïa ki jingdon jong kine ki khñiang. Bad da kumta ngin sa lah ban shim ïa ki lad jingsumar, ki lad jingïada, khnang ba kine ki blang kin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Sir, kiei ki lad jingsumar ba ki nongri blang ki lah ban shim haba ki blang ki ïoh ïa kine ki jingpang snieh doh? Hooid, ki don shibun ki lad jingsumar sukher haba kine ki blang ki ïoh ïa kine ki jingpang snieh doh. Bad donkam ruh ban bud ryntih da kine ki nongri blang ïa kine ki lad jingsumar sukher. Bad kaba kham kongsan ka long ba kine ki nongri blang ki donkam ban ïakynduh ïa ki doktor veterinary ha ki jaka ba ma ki ki don, ban ïoh ïa ka jingbatai kaba kham bniah bad ka jing examine kaba kham bniah ïa ki blang ki jong ki, nangta sa bud ryntih katkum ka jingbthah ka jong ki doktor veterinary. Kumba ngi shu kren kyllum ïa ka lad jingsumar sukher ka long ba ngi ki nongri blang ki donkam ban sait khuid lane ban synreit dawai lane ban spray dawai ïa ki jaka kiba dait buit jong ki bynta jong ka met jong ki blang. Nangta pat de ban synreit dawai ruh ki bynta kiba shakhoit ha ka met jong ki blang, da kaba ki khleh ïa ka dawai ryngkat bad ka um. Nangta ki sa spray lane synreit ha ka met jong ki blang. Nangta kumjuh ruh ban spray lane ban synreit dawai kumba la ong ha ki sawdong sawkun jong ka sem jong ki blang bad ki sawdong sawkun jong ka jaka ba ki teh ïa ki blang ki jong ki. Nangta shuh shuh, ngi donkam ban pynngam lane ban wieh ïa ki blang ïa ka met ka jong ki baroh kawei ka met, da kata ka ba ngi khleh ïa ka um dawai bad ngi wieh ïa kine ki blang ha kata ka jaka ba ngi la khreh lypa ban wieh ïa ki blang ha kane ka um dawai. Kane ruh ka ïarap shibun ban pynduh jait ïa kine ki jait khñiang kiba don ha ka met jong ki blang. Nangta ngi lah ruh ban pyndonkam da ki dawai permethrin lane pyrethroid kiba ngi pynjaw ha ka met jong ki blang, bad kine ruh ki lah ban ai ïa ki jingïarap ïa kine ki blang kiba don ïa kine ki jingpang ha ka snieh doh ka jong ki. Don sa kiwei pat ki jait dawai kiba ngi pyndonkam haba ki blang ki pang lane ki don ïa kine ki jingpang snieh doh. Kaba nyngkong ka long ka deltamethrin lane ka Butox kaba ngi ai 2 ml, ngi khleh ïa ka 2 ml ha ka 1 litar ka um bad ngi sa synreit lane ngi pynngam ïa ka met jong ki blang ha kane ka um dawai mo. Nangta kaba ar ka cypermethrin lane ka Tickle, 1 ml ngi khleh ha ka 1 litar jong ka um, ngi sa synreit lane spray bad kumjuh ruh ngi lah ban pyndonkam ban pynngam ïa ki blang ha kane ka um dawai. Nangta na ka bynta ki skaiñ kiba heh kiba boi ha ka met jong ki blang, ngi lah ban khleh ïa kane ka dawai kumba 5 ml ha ka 1 litar ka um ban pynngam ïa ki blang ha kane ka um dawai. Nangta lada ngi pyndonkam pat de ban synreit ïa ka sem, ngin khleh kumba 20 ml kane ka dawai ha ka 1 litar jong ka um. Nangta ngi don ruh sa kawei pat ka dawai ivermectin, ka Neomec lane ka Ivomec, kumno, kaba ngi lah ban ïoh ha kata ka dose rate kaba 0.5 ml per 25 kilo body weight, lane 0.5 ml ha ka 25 kilo jong ka jingkhia jong ki blang. Bad ngi lah ban ai ïa ka kum ka injection ha ka bynta jong ka snieh doh bad ka bynta jong ka doh ksah, mo, subcutaneously ngi ong. Nangta ka don sa kawei pat ka dawai injection hi, kane ruh ka doramectin lane Dectomax, kaba ngi ai ha ka dose rate kaba 1 ml na ka bynta 33 kilo body weight ka jingkhia jong ki blang. Te kine ki long katto katne ki dawai kaba ngi lah ban ïoh, ba ngi lah ban ïarap ïa ki blang haba ki pang ki shitom, ba kin ïoh noh ïa kata ka jingkoit na kane ka jingpang snieh doh ha ka met ka jong ki. Te kito ki long ki jingbatai kumno ban sumar. Te sir, mynta pat ngi kwah ban tip, hato don ne em ki lad jingïada na kine ki jait khñiang kiba im shabar ha ka met ki blang? Hooid, ki lad jingïada ngi lah ban shim ban teh lakam ïa ka jingdon, ïa ka jingkharoi jong kine ki jait khñiang kaba im ha ka met jong ki blang. Kaba nyngkong ngi lah ban sait khuid bha ïa ka sem jong kine ki blang, ban set ïa ki blang mo. Nangta pat de ban sait khuid, ban leh khuid ïa ka sawdong sawkun jong katu ka sem blang. Ha kaba da kaba ngi leh kumta ngi lah ban pynduna ïa ka jingdon jong kine ki khñiang ha ka sem jong ki blang bad kumjuh ruh ki sawdong sawkun. Nangta pat de ngi donkam ban pynïakhlad ïa kine ki blang kiba don ïa kine ki jingpang snieh doh mo, kiba shitom na kiwei pat ki blang kiba koit kiba khiah. Namar kumba ngi tip ba kane ka jingpang snieh doh ka ïabit mo, ki khñiang haba ki im ha kawei ka blang ki lah ban pynïabit sha kiwei pat ki blang kiba koit kiba khiah kiba don lang ha katu ka sem. Nangta pat de donkam ban khrud lane ban khap noh ïa u shñiuh lane ha ka bynta jong ka snieh doh jong ka blang ban teh lakam ïa ka jingboi lane ka jingbun jingkharoi jong kine ki khñiang. Ïa kata ngi tip ktien phareng ka shearing method, ha kaba ngi khrud noh ïa ki lane khap noh ïa ki shñiuh jong ki blang. Nangta pat de ngi lah ruh ban sharai bam phlang ïa ki blang na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka, ym dei ha kajuh ka jaka. Da kaba ngi leh kumne ngi pynduna ruh ïa ka jingkharoi, ïa ka jingbun jong kine ki khñiang ha ka met jong ki blang. Bad kaba kham kongsan na kine ka long ba ngi donkam na ka por sha ka por ban phah examine ïa kine ki blang kiba ki nongri blang ki ri ha ki doktor veterinary kiba don hajan jong ki, khnang ba kin lap lane kin ithuh la ki blang jong ki ki koit ki khiah ne ki don ïa kane ka jingpang snieh doh ha ka met ka jong ki. Lada lap noh naduh ba sdang lane naduh ba dang sdang ban pur ïa kane ka jingpang snieh doh ha ka met jong ki blang, la lah kein ban shim ïa ki lad jingsumar, ki lad jingïada, bad da kumne ngi lah ban pynkoit kham kloi ïa ki blang da kaba ngi shim ïa kine ki bynta ban sumar lyngba ka jingbthah jong ki doktor. Te paralok baroh kiba peit ïa kane ka program podcast, kito ki long ki jingïakren bad ki jingbatai kiba long kiba donkam bad kiban ai jingmyntoi ïa ki nongri jingri, khamtam eh ïa ki nongri blang shaphang ki khñiang jingpang kiba im shabar ha ka met ki blang, ki dak ki shin, kumno ban ithuh ne tip ïa kine ki jingpang snieh doh, ki lad jingsumar, ki lad jingïada bad kumno ban teh lakam ïa kine ki khñiang jingpang. Nga ngeit skhem ba lyngba kine ki jingbatai katkum na ka jingstad saian mynta kin long kiba ai jingmyntoi ban pynlong ïa ki blang ba kin long kiba koit kiba khiah bad ruh ban wanrah ïa ka jingïohnong bad ïa ki jingmyntoi ïa ki nongri jingri. Te tad haduh ba ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka episode, nga ai khublei biang ïa phi sa shisien bad khamtam eh ïa phi sa ba phi la pyllait por ban don ryngkat bad ngi bad ban ai ïa kito ki jingbatai bad ki jingkren kiba nga ngeit kin long shisha kiba ai jingmyntoi ïa baroh kiba peit ïa kane ka program. Khublei shibun. Khublei shibun.